Kublai pi barok ngi pliang sengubai pi sya ketup kubor mentah ke janmit. Beraswa bangin pai sya ki kubor ki babnya ngin ya pet syuai ki mat bekongsan. Ka India kalaya rengkat bor bat kiwei kiwi ha ke pertai ha kaliang ka kam yadari ong Menteri Rang Badu geri Narendra Modi. Kershan ka UDP ya ka rai ban yatrai lang bat ka HSPDP ha ki election Lok Sabha banwan. Khot kinong trai asha ya ka jingeki klembu por dawa ban penkiu tulop bat kiwei ki jingdan kam. Benar kata nak ki kampok yang ya kendai teli ki kenhun jong ki meitai kum ki kenhun le no. Bat la penlong ya ka football tournament ban kin mau burom ya Menteri Rang Ba beremu ike maulong bam kwai hadwaru blai. Ki kubor ki babnya. Menteri Rang Ba adu keri Narendra Modi ulo ong ba ke India kelas jangkiu ha kaliang ya dari bat kitenat sipai jongkaru kilanang klan. Haba a jingkren syakikin hun sipai ha lepcha ha Himachal Pradesh Modi ulo ong ba ha kene kapor ba minta ka pertai ka don shibun ki jingkmi lenti na ke India. Shu ulo ong ba ke India ka syong sngan hadu ba ki sipai keri ki don ha ki kaput ke Himalaya. Ula benrap ru baki sipai ke India ki ya chaprang ki bu ia ladi hakmat ki jing e bat ki la yai pen I ba ki long ki jing da bas kem ha ki than kaput. Menteri Rang Ba du ula ya ro ru ya ka benta baki sipai ki don ha ka ban ai jing ya rap ya ki ba syakta ha ujumai bat ki wei ki jingja ki bawan lin shom. की विरासत रही है, सीने में वो आग रही है जिसने हमेशा पराक्रम के प्रतिमान गढ़े हैं। भारत की सेनाएं और सुरक्षा बल संग्राम से लेकर सेवा तक हर स्वरूप में सबसे आगे रहते हैं। Ka Central Executive Committee jong kaseng United Democratic Party UDP kala pedang ya ka rai bala shim da ki nong yalam ka UDP bat ka HSPDP ka bala long ha ka nyau tarik menta ubnai ban ya kershan lang ha ka ki election Lok Sabha banwan na ka shillong parliamentary seat. Habakran berkilat pathai kubor henen kesengi President keseng UDP uba met ba lingdo ulo ong ban na kabenta katura parliamentary seat keseng kala hakarai jong ka state election committee ka kentup ya ki dekhot jong ka core committee bat ki nong yalam barang ba nakathan Garo Hills. Shu ulo ong ba ka CEC kala pediang ya ka jingjit jong ki dekhot na ka state election committee na ka benta ki election MP bat MDC ka banlong house nam Arhajar Arfusau. And for the Kura parliamentary seat, it was decided to leave it to the state election committee, which will be the members from those who are members already in the core committee, along with few senior leaders of the party from Garo Hills. And today, the CAC also has approved the selection of members of the state election committee. And this state election committee will be for the MP election and the MDC election as well. Shu President ka UDP ulo ong ba kaseng kala ay ya ka jingkit kli ha ka state election committee ban pet ya kimat bayaday bat kibakwa tiket ban yakun na kaseng UDP.
Kajhat jong kitnat shipai duriau ke India ka INS Sumidha ka don ha ka jinglet ka ban pinskem ya ka jingadei sha ka Walvis Bay jong ka Namibia nado ka shipau tarik hadu ka khatlai tarik unai wing ling ba ka khubor bala palat ha ka social media ka tnat Indian Navy ka laong ba ka INS Sumidha ka long shibenta jong ka operation deployment. Kalau don ru ke jingya mir bat ki dekhot jong ka sarkar Namibia ki he shipai bat la penlong ru ya ke jinglet jingo ya ki jhat. Hau benai baladep ka INS Sumidha kala let support Luanda ka badon ha Angola na ka benta laisngi ha ka bala shim benta ru da ka ha ka maritime partnership exercise. Ka kinhon kinong tray accredited social health activist Asha kila penlong ya ka jingeki ba klembo por da ka jingdawa ban pinkiu no ya ka tulop bat kiwei ki jingdon kam ki nong tray Asha kila pensngau ya ka jingbam biang ha ka jingyo tulop bat ka jingduna jong ka jingyarap na ka sarkar la kattu kat nipor ki nong tray Asha kila kentat ban trekam tat hadu ban dala penurlong ya ki jingdawa jong ki kini kikin thop ban penkiu ya katulop ka jing pelat biang por ya katulop bat kiwei ki jingdan kam kumbayo lem kiwei kinong tray sarkar I Mira Jun Mirsing ibalong I President jong ka Meghalaya Asha Workers Union iloong ba ka jing tray jongki ka long palat ya ka jingyo ya kani ka jingki la hot hadin ba ka jingya kandu bat ka menteri ka tenat ka kwat ka kya ikong amperin lingdo kam shemlong ka basaiso kampanye kecil pakai dia. Di Asia kita nak buat satu itu kami kerja Asia Workers Union ni. Kalau belum kalau simpan dah kawan, bagi niat dah ke independen. Saya tak ada bagi dah pak aku berapa mulai ada kedua kecil kalah. U MLA ka Ramrai Jerngam u RG Moment ula pelat ya arteli kikali kit nongpang hakasngi ublay bay ban aji syakri ka bakirke nakabenta ki nongsong snong jong ka Ramrai bad Rimuliang. Ya kini kikali kit nongpang labay tingka lingba ka Chief Minister Special Development Fund jong usnam arhajar arpulai arpusaw. La penlong ya kani ka program Harat Minsau Upper Primary School ha ka snong langpi. Haba ajing keren umumen uloong ba yakini ki ambulans lamang nakabenta baro ki brio jong ka constituency but omday nakabenta u ne ka brio shimed. Katnat ki kampo yeng kalapan mena bakhandai teli ki kenhon jong ki meitei ki badon ha Manipur kum ki kenhon leno nakabenta sansnem. Kini kikin thop ya ka People's Liberation Army, ka Liberationary People's Front, ka United National Liberation Front, ka Manipur People's Army, People's Revolutionary Party of Kanglei Pak, ka Kanglei Yawal Kanna Loop, Coordination Committee but ka Alliance for Socialist Unity Kanglei Pak. La rakhe ya ka Diwali da ka jinglek men ha keleng saudong kari henen kesngi. Ki kelung kena kila yariam da ki jan ki ba itnat kila penlong jingdawai bat kila pentaba ya ki yeng ki sem jong ki kum shibenta ban rakhe ya ka jingjob jong ka jingshai ya ka jingdum. La rakhe ru ya ka Diwali hanong ba shilong ha ringkat ka jinglen yam kali puja. Ki reungat kila penlong jingdawai ha ki mandir bat kiwei ki jaka lenyam. Hakapor sepsngi la pentaba ye ki pandal bat ki yeng da ki lan ki babun rong ban rakhe ya kan nikapor lekmen. U menteri rang ba ka jila u kongrat ke sangma bat ulat ka jila u phagu chohan kila ai khublei ya ki nongsong snong ka jila ha ka jinglekmen ya ka Diwali. Ha Uttarakhand ka jing ai jingerap bat ka jing pelat ka ba sahut kadang yai beteng ha ka sngi baar ha ka jaka bashna ya ka silkyaira tunnel ha Uttar Kashi district menta ka sngi. U magistrate jong ka Uttar Kashi district u Abhishek Ruhela uloong ba ka jingweng ya ka kendo bat ki jabo ki badangsa nakadaw jong ka jingtua ha ka ni ka tunnel kadang ya chakmat hadu menta. Uloong babaro ki nong tray ki badon hapo jong ka tunnel ki don hapadeng ka jingyada bat lapen biang ringkat ka bam bat kal ring mensim lingba ki pipe. Kumba saw pongut ki nong tray ki la sakut
kumba shispa sanpo mitar chapo jong ka ni ka tanel ka bala klem nakadaw jong ka jingtawa kendo hinnen ka sngi. Layo jingtip balashna ya ka tanel ha Rishikesh Yamuto Notri National Highway banshna ya ka surok ka bala ban ya habaro ki ayom. Komisi benta bankin maburam ya Menteri Rangba berem ke jela bat uba julong ru UMLA na Umroy Constituency uba Ike Maulong bampuai hadwar blay ka Maula Snai Football Association kala penlong ya ka Ike Maulong Memorial Football Tournament. Kabala play perda ha ka madan yelekai ha Maula Snai hene ke sngi. Kibala wan shimenta ha ka program kilong u Abhijit Kro u balong u dukot jong ka Karbi Anglon Autonomous Council u khon jong uba late Ike Maulong uba Andrew Lingdo nong yelek kai football bapau na ka jela u Eugene Son Lingdo bat kiwei kinong yalam na Ribhoi district ha ka jing yelek kai ban ningkong ka jing yakhun kalalong hapadeng ka Kinhun Hills United Dipu bat ka Kle Maule na Nongston. Kani ka jingile kai kalakut ha ka babaro arliang kilayo marlai gol kadba ha ka tiebreaker ka Hills United Dipu kala ban pelem ya ka Kle Maule da saw la argol. Mintapat nginyepet ya ka jinglong jingman ka sunmeneng. Ka jingshit kalong arpo art point iway degree Celsius bat ka jingkriat kalong shipho point in Rio degree Celsius. Ka jingsngem ka haw kalong sanpuway na ka shispa menstep bat Rio pusan na ka shispa janmit. Kasun menangkan rang hakababun ki jaka. Shwaban poi shakabakut jong katup kubon ngene pet biang sa shisin ya kimat bakongsan. Ka India kalayaran kat bor bat kiwai kiri ha ka pertai ha ka liang ka kam yadari ong Menteri Rang Badu keri Narendra Modi. Krishan ke UDP ya ka rai ban yatri lang bat ka HSPDP na ka election Lok Sabha ban wan. Hot kinong tri Asha ya ka jinge ki klembo por dawa ban penkil sulap bat kiwei ki jingdon kam. Penmena ka tanat ki kampo yeng baya khandai teli ki kinhun jong ki meitei kum ki kinhun leno. Bat lapen long ya ka football tournament bankin mau buram ya Menteri Rang Ba beremu Ike Maulong bampuai hadwar blay. Ti paralok kaptung ila poi shakapukut jong katup kubor jungi menta ka janmit hadu bangin dai syambiang bat pila syai kasngi hublay pi baro.